Shisien ha kawei ka por, don uwei u briew u wan sha kawei ka ïew. U hap ban ïaid lynti da ka kjat kumba 5 lane 6 kilometer ei ei, nangta na ïing jong u haduh ban da poi ha ïew. Ynda la poi ha ïew, u thied lai tylli ki kada bad nangta u leit phai noh sha ïing. Ka dei ka sngi kaba shit bad kaba tyrkhong bha. Bad katba u dang ïaid lynti sha ïing jong u ryngkat bad kita ki lai tylli ki kada, u la thrang, u la sliang um. Kat shaba phai, um ïohi kaei kaei ka sign ba don ka um. Hynrei katba u dang ïaid lynti shakhmat, u ïohi ïa kawei ka pung bad u la kwah eh dik dik ban jngi ha kata ka um. Hynrei kaei kaba pynsngewsih ïa u ha kata ka por ka long ba u don tang ar tylli ki tyllai, katba ki kada ki don lai tylli. Te u lah ban teh tang ar tylli ki kada ha kajuh ka por. Bad uta u kada uba lai u lah ban phet, namar ba u dei u kada thymmai, u bym ithuh ithaw. Te katba u dang shong hangta, u ïohi ïa uwei u briew bad u la kylli ïa uta u briew, "Nga kwah eh ban jngi ha katei ka pung. Nga don ar tylli ki tyllai hangne, katba lai tylli ki kada. Te lada nga teh ïa kitei ki ar tylli ki kada, utei uwei un sa phet. To sngewbha ai jingmut lem seh Bah, ngan leh kumno?" "Ym lei lei," pynphai uta u briew. "Teh ïa kito ki ar tylli ki kada da kito ki tyllai kiba phi don. Tangba phi dei ban kynmaw ba uto u kada uba lai u dei ban ïohi ba phi teh ïa kito ki ar tylli ki kada. Katba ïa u kada uba lai pat shu leh ban leh kumba teh da u tyllai." Kumta uta u briew uba thied ïa ki kada u leh kumta kumba ong uta u briew. Bad u ngam ïa lade hapoh jong kata ka pung ban ïoh ïa ka jingpyngngad ha ka met jong u. Hadien ba u la mih na kata ka pung, u mut ban bteng ïa kata jingïaid lynti jong u sha ïing. Kumta u la law ïa kita ki ar tylli ki kada bad u sdang ban ïaid. Hynrei kaei kaba pynphylla ïa u, uta u kada ba lai u ïeng sah hangta. U khlem ïaid, la u pyrshang ban ngiat, la u pyrshang ban tan ïa uta u kada katno katno ruh, hynrei uta u kada u shu ïeng sah hangta. Kumta uta u trai jong ki kada u la dap da ka jingkulmar kaba khraw. "Ngan leh kumno ïa une u kada? Balei u shu ïeng sah hangne? La nga pyrshang ban tan, ban ngiat, lane ban shoh ïa u katno katno ruh, un ym khih na kata ka jaka." Bad khatduh u la phai sha uta u briew uba shong hangta, uba ai jingmut ïa u kumno ban teh ïa kita ki kada. "Peit shane seh Bah, nga la leh mynne kumba ong ma phi. Bad hadien ba nga la law ïa kito ki ar tylli ki kada, katba une u kada ba lai pat u ïeng sah hangne, ngan leh kumno?" Bad uta u briew u pynphai ïa uta u trai kada, "Hato phi la law ïa une u kada?" Bad uta u trai kada u ong, "Kumno ngan law ïa u haba nga khlem teh ïa u?" Bad uta u briew u la pynphai ïa uta u trai jong kata ka kada, "Ma phi phi tip ba phi khlem teh ïa uto u kada. Hynrei uto u kada pat um tip ba phi khlem teh ïa u. Na kata ka daw phi dei ban law ïa u kumba phi teh ïa u." Bad khatduh u la leit ha uta u kada bad u shu leh ban leh kumba law ïa uta u tyllai. Bad marsien leh kumta, uta u kada ba lai u la bud ïa kita ki ar tylli ki kada ha kata ka jingïaid lynti jong ki. Phi i, ha ka jingim jong ngi don ei ei kaba bat ïa ngi, kaba pynneh sah ïa ngi, kaba ngim lah ban kiew lane san ha ka jingim jong ngi. Hato ka daw ka dei ka jingbym don ki tiar ki tar kum ka pisa, ka jinghikai? Hato ka dei da ka jingbym don ka lad ka lynti? Ne ka lah ban dei da ka jingbym don ka jingkyrshan ha ka jingim jong ngi? Lane ngi shu teh ïa lade da uta u tyllai uba ngi shu mutdur? Tyllai ka jingtieng, ka jingartatien. Hooid, ka donkam eh ïa ngi ban weng noh ïa kata ka jingteh ba teh ïa ngi. Bad kaei kaba phi mut ban sdang, kaei kaba phi mut ban leh, sdang noh mynta, leh noh mynta. Mynta hi weng noh shisyndon ïa kato ka jingtieng jong phi, wat nym pynslem shuh. Namar lada phi slem, phin shu neh sah hajuh. Kumta kaei kaba donkam ïa ngi ka long, law ïa kita ki tyllai, ki diengpyngkiang ha ka jingim jong ngi. Khublei shibun eh ïa ka por jong phi.